Kajingmi jingkeno bagi kor hak dialysis unit Jogshalong Civil Hospital bakim tray kam satya kam shamla pen sengotonan ikibor penyakit kaning hospital hak baki lami syakmat hak khat santri ujemang arja arpusaw ban kentat yaki jingkeno. Habakran cikilat pathai kubor ke Dr. Kim Marban yang Senior Medical Specialist in Charge Dialysis Unit kalaong. Baka don gijing thot ke mesin hak baki haban kod engineer bana sebar ban one page ya ketika mesin. Henry kalai thu banadu ka spau tarik mentau benahi lala ban pentrai kambiang ya ke mesin kalai thu ru. Baka Civil Hospital kadon hendrutli ki dialysis mesin Southly na kini gidig badangla ban trai kam kat ba artli ki bam trai kam shu. Kalau thuru bana kaliang ke menteri ke barik mi ya katanat ka koi ka khia ka jella kalawan hi dala de ban jurep men ha ka khat sautri ujemmang arjar pusaw ha ka ba kala ai jingmon ban pha da jing tho sya katanat ka koi ka khia khnang ban na kaliang ka sarkar kan la ban le i ka badon kam di dalam sautri ki machine no ba ko mentang la dan artli ki aro plan ma ki ba kun ku ya ka ba kan kan num chakria kan num yo agi ba namangidan ako gidan pun ki chemicals mo bat kini ki bacteria na ki germs ne te ni hapan pas ya kata bangin ya ning ba ka ba kan ko cha ba kan poi se ki machine ki bang hapan kre kita ki dawai ki bang ki dialysis tin juni ki bangin use ki patient juni no te na kata ka daw la ka ngimyo ko ga biang te la ka ka kala lang kung snamo ba ay supply bro ka kamen dilada ko ka ka sniya mo kini ki machine ng inumla ang function ikera kanum long te ki machine ng inumla pnya dinata ka daw ngidon ka arupa menta hadin ba ngila yo artli nga try menta ngit sabian ngila yo ngila ban back up ko way ngila ban yo ko way sa government na ka liya ki kin sa ai ni ka bakham he kana bakala ban ai kambun ya ka dialysis ka de ka lifeline juki lada kisa dakimyo ban dialysis tigidak kinumla so banwan kinumla bandung men sime te kiru ki sojen jar baki long ki baduk baki miyo bandet sakiwe kiwe ki jakam dai nakaling jungi ni ngila pentip ki opek kasniu sipur kat pangidang snana kinumla ban itang sisniro tingi haban pha so we kumungin ong ki shong la ngin la le nginumla hi ban pen ayu ki tingi ole sipur sai tang su masinyo ka jintip ba kala ba kala ila ayu ni sakhat ke ni Jika nak itu kan nomor lagi nompang tujuan bagi dialysis. Nak kalian jungi mana kasni de ka average bagi sim khat saw bebat inpatient but outpatient. Dan kapor kala ban bun kala ban duna. Dia tang balong ni de don saw ki machine nomor we patient u hapan shong ka machine saw kita. Dia pisu tu saw kita we te plus kala bundan plus main akan long plus ya ka timing kala long sang genta ro we ada dong complication ada kindu kicing ja gi bam ngim nam batai dia kala ulah ha ban so hadu sang genta ro ha jing thia te kala ka occupy ka betuni san genta te kara ngidan tang sau ben mot sau genta we patient ne sang genta we patient sau la ngidan pramot mo ga alo pranish ho genta ilong ngimla ban simur pala banya kata ka bani ka strength juni kajing percaya juni te kalong bangin persangka pala hin na kalen juni dei long kimi gijing cha te dong por ki cha he mo na kajing se ko machine kala ron ar busawon ta kala tri kam te dong por kadon ka breakdown on ni kajing se ko machine kalong ha ka arterik jan mir de kala ha sputar te ngin ada pinbiang ron ni asam biang dialysis na do ka khandai ter jan mir masan long hi na shin ki inpatient ba khai kajing kalau mangin lah ban simbun ki patient la dangin dan koi ke dong dan kam ka infrastructure idan kam ki dong train ki babu kambun de bat sakoi pan dong parok hat ki pai ba ngin na hi dan shil ma ka kanang bun palan tingi kan khambai ki pai ba ada mikong ke dong prevention kimde ki di maintain ba ka bp la jong ki de check up ba ka bp ki den pe ki khamtam ki bedan diabetes bedan functioning kiru ki diban control bhai ke sini kna mungkin num push to kani ka por ban hap le sa ka dialysis te narta ka daw ni ki pa ba kim diban di dawai kuma wala ki pa ba ki le thi dawai hi ki di bon ki ki pain killer te narta ka daw da ki di pain killer in the long run usni ukhla te kani kalau ka burden ya ka society bro
Ibat sapu way ke don sakata ko home dialysis laga don kilo kan kambha bagi le ko home dialysis. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.